Uhe Nongialam Rangbah ka Seng BJP uba ALHEC nan kasngi ula Pynpaw biang ya ka Jing angno jong u banyalam ya ka sorkar sinrop ka ban kli da ka Seng BJP ha ka jela lada ka Seng ka ibet yo u ban shim ya ka ni benta haba Pynpaw ka Jing Sngewskhem ba ka Seng ka job la kumno khat santali ki shuki ha ka ni election banwan uba hek ula ong baha ka sien baningkong ka Seng BJP ka jela kan ya khon na baro han rio pau tali ki constituency Ula kamba ka Seng ka don Jingkermen banjab palat lai pau teli ki shuki batlada ka BJP kala banjab tang marshiteng ya kani ka balong khatsan teli ki shuki ka BJP kala tikna banyalam ya ka sorkar banwan ha ka jela haba juba phalor ka jingkeli hatu onlong ne em ku menteri Rangbah na ka Seng BJP ha meglaya uba hek ula ong bokloi ban kit ya kani ka lingkor hinre ka shongpat ha karai jong ka Seng kmi. So we have seen wherever we go. They've seen a lot of the acceptability of the BJP today. Not only in the urban area, nor in Shillong particularly. I've seen it even in the rural areas. BJP is a very structured party, a very organized party, and also a disciplined party. Right? Any decision taken by the central, we have to follow. That's all only I know. So BJP tomorrow, if they take in my name, I will not deny. I'm ready to take any responsibility if the BJP has given to me.